Kaseng Ribhoi Youth Federation lane ka RBYF kana mailat banthungkam sarkar laitlan lengba ka district selection committee lane ka DSC yai ki brio bana shabar ka district henrai de tang ki tu ki nongsong snong ki bala song lasa kum ki trai snong klem dak hen la ki de ukhnriam ne upnar ne ubhoi ne uwar kinla ban sha thungkam sarkar laong uba BP thank you president ka RBYF habakran ye kate ka phang uba thanki ulo ongru bakane kate ka khubor ki officer baga thungkam sarkar deiban longbei tang ki bana ka district bar ka seng kano maila ru bakandon kanu ka jingthung sop ya ka kam sarkar ya kani uti nongyalam ulakran ha ka jingelang ka bala penlong da ka RBYF umsning lum umpi unit ha ka arpun riu tarik ukala lengkon ban sam komber shaki arpun riu tli ki longyeng ki baduk kerdu ha ka te ka snong lasaki lang ru da ka jingdon lang uba Benedict R Singli rang ba snong bat kiwe nalor ki nongyalam ka seng bat ki pajba nongyo bha ya ki te ki komber bala penben Hariboi district ni bagi dan kumban terus Pak Tam Senong ha Hariboi district bagi jungi. Karena kas terus Pak Tam ha pok district jungi kumalais Pak Prabu kundai tili senong ibakane ke RBF kaladon kita. Bagajing temu jungi kalong pan besok ti aman lah senong. Iba kidon ha pok Hariboi district. Namangi kwa bangi kwa banle ginu ikam hani berwara ikajing soejan. Berwara ikajing solong kawe jong isam lagi basyong besar apok Hariboi district. Hariboi Federation lese pinong kani keseng ka pakenjaja handai ngalong sikit ba ngimkwa ban penmi akilat pakai kubo ni ke ka bangile bat ngim jusim ro ya kino ki isu kibarwara ke jinge ikit khon handai ngalong sikit ba katba kani keseng ka dangim bat katba kani keseng ka dangki kan mau ba ka DSC ka district selection committee kabalon hapo Hariboi district at DC office kadang ting pat yangi swa bakin tungkam ya kibiru kibala ba juga district dei halong kani kamat kabagong sane yangi kinong yalam kalong ban penyai khan ban penyai tulun ya kakam jong kaseng kenang ba ki district administrative kiwi ki officer berang syapar juga district jungi kinom la ban lemon hapo kajaka kajungi kabadi try mengi basyong basak Hariboi district kamdan yo bobi we uta ukria upra boy wa nyong ki breu ki basyong basak Hariboi district ki dei ban yo ka hot kanong kenti kabag Hariboi district kadon